Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Alam Fazlur Rahman ubedi umeja General bala Shongthat na Bangladesh ula ajingmut bakari jong kade ban hiarthma bat kini lut ya barok ki nyotli ki Jylla shate lami jong kari India lada ka New Delhi ka hiarthma ya ka Pakistan kum ka jingkput na ka jing thombor jong ki le no ha Pahalgam jong ka Jammu and Kashmir ka bala penyap ya ki arpun reungut ki breu Rahman ubedi ukli do Barim jong ka Bangladesh Rifles ka batip menta kum ka border guard Bangladesh Ubadan kajing edai kabajan bat Chief Advisor ke Bangladesh Muhammad Yunus ula khadru ya kadi China ban Ïatreilang ban penorlong ya kate kajing thmu lada ke India ka thombor ya ka Pakistan ka Bangladesh kan hab ban Kurup ya ki hinyotli ki Jylla badan chathan chatei la mingi ha ka bay de bat kani ngasngo kalong ka badan kam ban sedang no ban ya perkhat ban penkre ya ki bor Shipai bat ka China la tho Rahman ha ka Facebook da ka ktien Bengali Kajingkran Rahman kumtai kadai hadian baka India bat ka Bangladesh menta kidan ha kajing pher jingmut hadian baka menteri rang badu jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kala phetri shari India bat halor kajing songkhya ka India namar kajing shanyon ben ya ki Hindu ki badan ha kate kari kajing pher jingmut ha padeng ka India bat ka Bangladesh kadai hadian ba Muhammad Yunus ulakran chapang ka Jylla shate la mingi ha kapor ba ulet cha China ha ubanai leber da ka baong baki hinyotli ki Jylla shate la mingi kidai ki Jylla bala shakir kut na baro asaudong banyo ya ka Bangladesh kum ka nongpet ya ki bakin yo rung sheduriaw ha ka ba ula penslur ya ka China bakan sing ya kalat kamai ka ji ha Bangladesh da ka bakdo ya ka jingdon jong ka Dhaka ha duriaw Kani kajingkran Yunus kalami kajing penram na kibabun kinong yalam na kaliang senchar ke BJP. Hadin katu kat nisngi na kajingkran jong Yunus. Ka India kalapan kutno ya kajing penbet kabalajan sansnem ban penpoi ya ki mar bashalan na Bangladesh sya ki weipat kiri ling ba ki kat ling sun jong ka India. Da ka bakado ya kajing kapnya na kabenta kajingkit mar.